hatu fi jushem jing pan pau shai ya kata jimut jimbar khajipi pidan ya jimut jimbar khajipi re film tip kum ban pau ka hatu fi jisngau ba hakapor ba fikran film tip ka ki kintin ba phi de ban kam hakapor ba phi ai ya ka jingkran jampi kimi kita ki kintin followers nuksa kaba penisi ya kinong sngap man sngap bar khaddo khadwa kim yo jumentoy na ka to ka jingkran ka jampi kala dei kapor na kam ta jampi ban kala ngaro ngakan mau hage sen hage jim junga ngakan do kum ta ka jim kala dei kapor na kam ta jampi ban kren ka ba shai ban kren da ka jing shania bat ban don ya ka ta ka jingta hage jim jong kita kinong sngap jampi ke ki jingle ki steps ki bang ship ngakwa ban ip ya ka ji kai namar kata ngak hot ip ale one ban join bat nga hakaway ka free webinar ka session hagaba ngan pen ip ngan ip ya ka je ya kita ka ji kai ki santali kita ki jinglong kumno mapinle kana mapinlong kita ki nongkran ki bajanai ki nongkran ki ba shai ba but ta ka ba tip ya kini ki buch kan pen sup ip ban penlong ya phi ki biru ki ba khlan ki biru ki ba shlur kumno ba pinlong ki biru ki ba kren ki biru ki ba janai pangkran haka jaka ba henry hangne kadon ka ji hapo jonga ni ka webinar jonga kadon tang chispa li ki sit tang chispa mut filaban rong hapo jong ka zoom meeting kata ka longa jisha ngam ban le ka zoom meeting kadon limited seat kadon tang na kamta jong ki chispa mut namagata register mta khnang ba filaban join hagata ka free webinar jonga saklik ya ka we ka link badan hapo ka description jong ka ni video henry nakamta jong ki to ki parlok ki balat hit lupa ya ka course ka jonga kumno ban pinlong ki nongkren haka jaka ba tak basuk namar kani ka jok ji kai ngan ai hapo jong ka application jonga haka jok ka sngi ngan ai ka ji kai hapo jong ka application bar haka jok ka sngi ngan ai ya ka ji kai hapo jong ka ni ka zoom session lada phikwa ban pen suk lade filaban android ile nakta jong ni course ka jonga lani filaban join ya ka free tang nakta jong ka ni ka session kaba ngan sepelong hapo jong ka zoom meeting but kata ka event lani kata ka webinar kan long haka arpu khnai trik banai basan arjar arpusan kamut haka ski palai haka por phrabeje jaka kan long ha ka zoom meeting register yale nakmenta jong kani ka session ngan ip ya ka ji kai live haka joko por finyo ya ki jimentoy langba jong kata ka ji kai jona ngin sekando bi hapo jong kata ka session community bapin register should free nagbanta jong kani ka session ka jonga in second do pi hapo jong ka webinar